Namar ka jingsange u kontraktor ban pentrei ka surok ka bahapa maulen arpo mer hadu sakhoi kuna kabadan nyo kilometer ei kala pensertok sikat dei ki paj ba nong song snong jongki babon deli ki snong ki baran sakathan sakhoi kuna laka long ha ka lek kawan ha ka ket ka ba kham tam ye ki khna school bara ka pang ka sitom kumta ki noilam ka Riboy Youth Federation RBYF sakhoi kuna unit kilawan ban mi sekhmat ban penram jor ye ka jingle bom sut nyo kontraktor ye ka jing e ki paj ba Habakran sikilat pathai kubor usamla tailang maring u president ulapan pau ke jing sngo diaw halor ke jing long jing man kani ke surak kabala pen sertok ya ka let kawan jongki pat ba tang namar ke jing bom sim khiaw kontraktor ban sedang ban pentrai no ya ka shu ulai thuru ban nadu balawan ban kendang lot ya kani ke surak da ke jing thmu ban siang rong thamai no kalawan ra pen ban ke jing jenjar ha ka let kawan namar baki mau ki badan ha kani ke surak kila mi lot sabar Ulai thu bo kontraktor bo pentrei kani ke surok ula kular ban sedang ban siang rong no nadu ubanai risau hindrai hadu menta om syamlayu i ya ki dakisen ban sedang pentrei ya kakam na kaliang jongi ki brisnong nang ne bat haga juk opor ngakom o presiden jong ka RBF unit skaguna ngadap da kajin sukhya namar lada u kontraktor umla ban pentrei balai uti pat ya kani ke surok jongi manswa namar manswa ban yat ka kali nyedang khamsok kalai kawan te katba hadian ba kila dapti ki ong ban repairing no da ka bathamai kila ti kila pan prai kan keserok te ma haduk menta kim padap ya kata kakam te sakawai ro ba ya ki nonglet nongwan bat khamtam e gi breu gi bapang gi bestom ki bahabiat na kan keserok namar kan keserok ka kadai away kanti lane utit snam o bangila benong Mar umdei kitang kisnong umdap sakakuna bat ki phamsabar bayat nani namar nadu nam jong khongwing baro nidon hadun riu nyo teli kisnong ki ba ngiyat yang ngilet ngiwan hakapang lane hakastom la kadai hakakamit lane ka kam sni ngiyat akane ka serok bat sakawai ro ba kajenjar bha ye gitu ki khna school ki ba be school ani rasnong teng ka kane ka serok ro ka dap kadon sakit liu bahaya tang lai kum men hakini gi benai blak dap gi benai slap ki banreu banyo ki la dap ti ya ketika serok syaban poi kata gamaran football art pemer ki klam pendap adu menta ti ki hang tu ki tap pada gitu ki kendau saw da ki ti hakapor slap watang bentiu ki kenja auto ki mortikar ki manra lani gino gi kali ki ba dei gi saw caka ngimla sira ban yat ne ban let na kato kalinti namar ani ka pendap sya da kata ka jing bat kano ngi jenjar ngi sesat langi dei ki driver lane larang dei ki driver ki banyak ya kali la jong habangi le kam sene stu ngi dap da kajing sukhya ka kraw bat nde tang kata ki bun bha ki kam ki bangi penmi ya ki marap ki yang jongi na kini ki dong ki thain kum ki kwai ki tempo lane ki jor ki jap ki bangin le di lane bangin le bu sayo syahat kalong ka bajenjar bha bankit ya ki mar ki mata nane napo kadong ka thain ka jongi titang kumnehi ngapan pau te bat sakawai ngakarpat ya u kontraktor ba udai ban le no mardor ya kane kakam nga karpat jor ya u kontraktor ubadai unong pait ya kane serok bat uhab ban pendap no mentau snam namar ladam pendap mentau snam la snam thamai kamot la dei biang kapor lior ta kamot ni kham jenjar arsha ban ya ka baladap kasabot ong takam tai halor kani ka bentang ngakwa ban ong biang ya u kontraktor ba udai ban pentrai na mardor ya kani ka serok namar kila dep kular ya ka dong ka thanjongi kila ong na ki bagian trai na ha ubnai bespau te hadu menta ro ya kani ka kam kim patrai tingi aipor ki tang menta stayo na artayo baki dei ban sedang na ban trai ya kani ka serok mardor lam da kam ta ngin ban sera ban hab ai da ka jin tho shaki bahalor Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam kta i ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya